Hadien ka jingshah rem noh jong ka England ha ka Argentina ha kane ka jingïalehkai ha ka semi final FIFA World Cup 2026. Kaei kaba u Harry Kane u la kren lane u la pynpaw hangne. U Harry Kane u la ong ba ngi nang mut lane ngi la kyrmen ba ha ka sien kaba nyngkong ngi la ïoh ban thep gol shwa ma ngi. Ngi la khanglad kat la kat ïai bad ngi kyrmen ba ngin sa rah ïa ka nongjop. Hynrei kyndit kynsan ha kaba kut kin pynphai kylla ka Argentina ïa ngi. U ong ba ngi la pyrshang katba lah ban ym ailad ïa ki player jong ka Argentina, khamtam ïa u Lionel Messi. Hynrei u ong ba ha kaba kut ngim lah leh ei ei satia. Ka jingtrei shitom jong ka Argentina bad ki player, khamtam ïa u Lionel Messi uba dei u king. Ngi la pyrshang ban khanglad ban ym ailad ban thep gol ïa u Lionel Messi. Hynrei ka buit jong u Lionel Messi da ka buit u pyndonkam ban thep gol pyrshah ïa ngi, ha kaba ngim poi pyrkhat da kaba ar tylli ki assist kiba la ïoh ban thep hi da u Lionel Messi. Namar ba baroh ar tylli ki gol kiba lah ban assist da u Lionel Messi ba pynlong ïa u Martinez bad u Fernandes ban thep gol pyrshah ïa ka England. La pynpaw da u Harry Kane ba wat lada u Lionel Messi u la rangbah bad ba un sa ïoh noh ban shongthait ha kane ka kynti kaba mynta. Bad nga ruh ngan sa ïoh noh ban shongthait ha kane ka kynti kaba mynta ba kane ka FIFA World Cup 2026 kan dei ka sien kaba khatduh. Hynrei ka dang eh bha ïa nga bad lada nga peit pat ïa u Lionel Messi, nga i ba u dang khlaiñ bha ha ka jingïalehkai. Bad ka eh ruh na ka bynta ka ri jong ngi ka England ban pynlem noh ïa ka Argentina ha kane ka kynti lyngba ka jingdon jong ki player kiba khlaiñ bad khamtam u Lionel Messi ha khmat lane u nongïalam jong ka Argentina ba ngim lah ban pynlem. Bad lada ngi la khanglad kat ba lah kat ïai ban ym ailad ban thep gol ïa u Lionel Messi lane ki player jong ka Argentina, hynrei u Lionel Messi da ka buit bad ban ïoh ban thep gol pyrshah ïa ngi. Kane ka jingkren jong u Harry Kane namar ba hadien ka jingshah rem noh ba wat lada ha sien kaba nyngkong ba ngi ïoh ban thep gol shwa, hynrei ngi kyrmen ba ngin jop, ngi la khanglad bad ngi la defend bha, hynrei ngi khlem lah leh ei ei. Ha kaba kut u ong ba ka burom nga ai sha u Lionel Messi bad ïa ka Argentina, khamtam ïa u Lionel Messi ba dei u syiem. Te ka jingïalehkai hapdeng kine ki artylli ki ri ka long kaba itynnad, hynrei kumba la ong da u Harry Kane, la pyrshang katba lah ban khanglad, hynrei u Lionel Messi u la pyndonkam da ka buit ban thep gol bad ha ka por ba ngim poi pyrkhat la shah ban thep gol. Bad u Harry Kane u la ong ba naduh ba ngi la thep shi gol ngi la kyrmen ba ngin jop bad ngi la pyrshang ban defend bha, hynrei ha ka minit kaba 90 kyndit kynsan ka la pynphai noh da ka Argentina da ar gol. La pynpaw da u Harry Kane ba ka buit jong ngi bad ka jingthmu jong ngi ka khlem urlong satia, ba ka la kut noh tang ha kane ka kynti kaba mynta ba la shah pynlem noh ha u Lionel Messi lane ha ka Argentina. Bad khlem da lah ba u Harry Kane u ai khublei bad kdup ïeit ïa u Lionel Messi ha kane ka kynti kaba mynta. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa ïashem pat ha kawei pat ki video.